Kini kisngi lami ki khubor bapher handai don ka wai ka khubor ka ba khampla bar ka ba pen prakhat yangi baro ngamte play osngone em shapang kane kata ka long shapang ka jingphla jong u Will Caroll u nongtem drum jong ka wai ka kan hon nong wai ka ba paunam bha ka ba kerteng ka dead angel lane u angel ka jingyap kini kide ki nongtem jong kita ki ja jingruai ya ki bala khot ki thrash metal lane ki heavy metal band ngangai naka kerteng jong kane ka kan hon ngila mas ngothu ba kane ka dei ka kan hon ka persha yo blai kata ka pen shisha shu habangi pe ya ki dur ki dar ki jingdro ba ki jing penitanat jong ki ba isher khai ba isai met ban pe kane ka group kala thauru yaki jingruai ke bakaran persya yo blai barka jingat kestan kawai na ki jingruai jongki ka bakarteng ka 5 steps of freedom hangto la don kini ki kintin I curse this world and God above ngatim ya kani ka perthai but ublai habning ngatim ya kani ka perthai but ublai habning hakawai par ka jingruai ka bakarteng ka buried life kila ruai Poi Dujok bakila ongkum ni hakit kintin jong ka jingruai deliver me to the one who wait and maggots are waiting to feast on my flesh hakakten Khasi ngilaban ongkum ni pha yanga shauta uba up yanga but I ki ksan ki ba up ban bam yakado jonga ngakwa ban yathu hangne yakajing yashem bat kajing phla jong wei na ki nongtem drum jong kane ka kan hon Will Caroll men baula yo pangjur na kajing pang COVID-19 bala sumario u ha ka wei hospital ha California ha ari America nama kajing jur palat jong kajing shitam tibriu shu baula poi hatmir kajing yap hadien baula kendet ben riopat ka kentien ka banengkong ka ba ukran kalong am I still in hell hato ngadang don hadujok ni ngalami shabar haba la kali u balai u kali ka de jing kali u will ulaya thu baula yo irngai baka mensiem jong u kalami no nakamet jong u bad laya lam yo u sha dujok u angru ba undang ngap hi ki satanic metal dan ki jing ruai ki jing tem ki bayaro yo soitan kham tam ki jing ruai jong ka wei ka kan hon nong ruai ka ba paunam hakane ka perthai ka ba kerteng ka day side kane ka day side kala thau bon ki jing ruai ki ba persya yo blai kuman shu ainuksa behead the prophet krai khli ya unong ya tholopa sakawai ba ka jing ruai ki bala thau kalong kill the Christian penyap ya u Kristan sakawai pat kajingruai kalong blame it on God keno ya blai ong une nong tem drum ba ka ni kajing shem jong u markmat baro soitan ba kajing yo I ya ka dujok kalapan perkhat yo u ba ka ni kalapan ngai shu yo u ba kajing don shisha kajing em shalendet bar ki don shisha kita ki bor ke bakan jaman sim la kalong u syaitan ni ublay la kalong ka beneng la ne ka dujok ong u will baki long ki ba shisha don ki ba ong ba jing hikai Poi Dujok kadai tang ka jing hikai jong ki Kristan ban penting ben smiet ya ki briu bakin ngai ha u Jisu henrai ka ta ka jing kenno kamlong ka ba shisha namang yo I baki jait niam bapher ki hikai Poi ka beneng bat ka dujok wat ka niam satanism lani ka niam jong kitu ki bangai hau saitan kiru ki ngai ba udon u saitan udon u blai ka don ka beneng bat ka don ka dujok hakajing shisha lalap baha ka kodba ki khambon ki jing tho Poi ka dujok banya ka jing tho Poi ka beneng kani kalong man pen shisha shu shaka perthai baka dujok kalong ka shisha kumba ka beneng hiru kalong ka shisha kumba ka ne ka perthai hiru
kalong ka basisya. Haba pet ya kaktian Khasi ru. Ngilaban ong lesi bagi Khasi syuaban wan kanyam Kristan ru. Ki ngej baka don ka dujok. Lada amdai kumtang hagajing perkhat barit jonga. Anam jen dala don ki kitian Khasi. Kum ke kitian dujok. Ka liulong klem terai. Ka nurak kaksau. Ka kendai pateng nyamra. Ka mengkoi ujam. Bat kumta ter. Haka gospel jong Matthias lenong ka ba arpusan ka dekhot ka ba lai pholai sau phowei bat sau phun riu nilap yakini kikintin te unbu yaki langbrat shakamon jong o henrei yaki blang shakadiang onda kumta on ong hakitaru ki ba shakadiang to khelej no ananga phi yaki balatim shakading bom jukut yaka bala bu lepa ya o saitan bat yaki angel jong o haka gospel ke jong yo honest lenong balai nakot khat khandai hadu arpho ni puli ye gini kikintin ka nete ka long kata ka jing penrem baka jing shai ka lawan haka perthai bar ki brieu ke la ye kham tam ya ka jing dum banya kata ka jing shai naba ki la long bamman ki jing le jong ki naba brieu baro o baya le ya ka basneu o shon ya kata ka jing shai bar umman haka kata ka jing shai yo ban sneng persya ya ki jing le jong u yo honest lai khat nyau ka ong naba ublei shimla pha elo khon shaka perthai bon penrem ya ka perthai henrei bon pen em ya ka perthai da u yo honest lai khat nreu ka ong naba ublei ula et ka ta ya ka perthai kat baula it no ya lo khon bala khamaroi bau eu bangai ha u onam jatsho henrei un yo ka jing em bom jokot tonginya pendem ha ka jing duai kokpa jongi bahab neng hagar ka por ngi ko ban aingo kerpang mamelong ublei ubayo iyangi ublei ubat tiplot ublei ubayo ilot ublei badon bor halor baro try ko ban aingo kerpang hagar ka por namamela penla ko try yangi bangin yo ya ka jing suman ka jong me ka jingri ka jong me hado ka ne ka khlemat ka bamenta a try da duai kerpang to ya rap mamengi akan rat be bangin don kan ko tra ka shep tieng nya me a try bangin jai pen scam ga jinget ka jong ni hame mamalong ublei uba shisha pamalong ublei ubla thau yakabneng bat yakaperthai malong bala thau eki baro ki bayo I bar ki eki baro ki ba ngem la ban yo I a try mala thau ka dujok omnam ta jong brio re na ka banta jong u soitan bar ki angel ge jong u na ta ka daw ya rap yangi ablei Bangila barabor ko pa man phai shame kanrat ban nget ko pa hame ban nget ko try jisu bakodor ha kas jingalam ga jome but a try be ye shisha bangila ban pedianglu ya ga jing ye ga jome ka ba mela ai leng ba jong jisu Christ bolong a try kom ong ka bible u khon batang marwe u jome kanrat da duai kerpang hani ka por na ka bantai kitu ke bala pha ban duai kerpang a try Duai nam ta jong I es khong la. Duai ko try bi baka yeng ka sem ka jong I ko try. Pakela ban shania how Jesus Christ over try. Kham tam ha kum ki ne ki por ki ba e. Pakela ban bread lot ya ka jing ki ba bon sertap ka jong ki ha ka jing em. Ka ba ki kan do hala ka singi kom ba ki la ong a try. Pangina duai ki thamai bo da ka snam ka jong Jesus Christ. Kan long ha ka yeng jong ini es khong la. Ableng ina duai kerpang ru atrai nam ta jong I mor ngai lingdo trai da duai kerpang atrai kmai ong bangampat ithu yo jisu henrei ngang sheme ke jing ki ba bon ha ka jing em ka jonga la yap no la khon but mantala don rius nam ka don ki jing ki ba ya de ba kan ni ka jing khlat no ka jong ka ne ka khon kan thai ka jong I try ki kan do mau siang ki kan do jing ha ka bai de ba ki kam ki jam ko try jisu ba ko dor try da duai ker pangnam ta jong ka jing arab ka jong me able amanya rap me ko pa ya ine mor ngai leng do a try bi bai la ban yo ko try ya ka jing alam ka jong me amen ple ko try bi shisha ya ka jing khang ko pa ka ba ka able hoi kan ko try jisu ba ko dor ka bangi pil puli ha ka kitab jong isaya kala nong ka ba sau phusan ka khot man kong hadu ka balai ableng ra duai ker pang ba me men trei kata ka kamba
haka jing em ga jong ki ko try man pen madan no kain ko pai ki lom kain ko kan rat be hoi man plane no jing khang nar kain ko try jisu ba ko do kana ba ke la ban yo mat ya ka bor ka jong me kar pang ko par duai nam ta ki khon jong kata ka khon ka bala khlat no ko try jisu ba ko do nge duai kar pang man rap i wei ko try jisu ba ko do kita ki khon ba ke ni ki pateng jong ki able ki pateng jong kane ka khon ka bala khlat no a try kan long go try ka bala ki bala ban em na ta ka boram ka jong me ya rap ma me ya I ne ko pa I mor ngai leng do a try bai ong em pa I tho ya me kan jisu ba ko dor hei la ban da mat shisha ko try om tang jing bu jang berkhat hare na do ko do not ina mat shisha ya me hi to pan pau la de ma long blai o ba em ta da duai ker pang nam ta jong I weimar biang kan dar be ba kambai ong atrai bai kwa ban long bai ai ne ha me atrai na mar teng teng I hap ko try ha ka pop I hap ha ka bor jong jing panchoi I hap ko try ha ka bor jong ka do ha ka bor jong saitan able hen to rap ma me ene bai mar biang atrai be bai la ko try su ba ko do mana yo ka bor ka jong me ta da duai ka pang sai se sian nam ta jong ni April khong malai atrai be bai in scam ga jing et ko pa hado ka bakot long gat balong ka jing em a ko pa ila ban shania hame able taira dwai ta jong baro ki to ki ba pet ko try yakadika program go pana ka por ka por hoi ki bai don benta ban ngi ha ka channel kin dar bi hoi ka try da dwai ker pang ko try pa men ker khu ye i wei ko pa bi hoi ko try jisu ko do me i wei pa i wei ba im ha ne ka parthai mamala thau ya king ko pa au ble ba khrau bodan bor to na rap me ngi kisni ki benang wan shi show nang mata ka buram ka jong me Amen.